menurut là thạch plat namar ba senong ru trei chane ru trei ti marsiawan hap trei baru sisngi hap trei damit hap trei tela asng thạch plat nem menin nga khlam la shu plat video mo ti ngana ongan thia kayo thia man jelang ti mata stem ngang oi pi ba namar bali ba bun ha lihat mo thaba pelak ayu thaba pelak kalat di nak terdaw ba ngates khnang mo tu sngi mangakran ben ba ardan ngakran khanang tu ngapet kumno kini gi nongsion ya ka bp kumno kini gi basion ya ka parti bp kumno kini basion yu ba ardan mo kinle fitiap masih kran ngum tu ni bun ba gila pur khna step ti ong ba oh wat uba den do todong ru mentaw la kran ben yu ba ardan wat ba den do todong ru mentaw la mi na ka parti bp wat ba den do todong ru menta shani asu yu ba ardan hadukan ni na kani ga daw ngangan ungi pi fitiap kini baru khoj ki ba ben ki ba keno ki ba kran ben ya ka parti bp bat ya uba ardan em ngar oleh khnang namar bale ngas ngotu namar kini ki mersiang hi fitiap kitiang haduk kata baladawan ke bp hagabor yes ngotu ka jingma ka bakrawi ki nah kani kan kadaw ngar ma tes khnang syuk ni kan keren ben sangat kini ele kumno kini perkhat kumno kini ong kumno nah kani kan kadaw pleng boro-boro ni ngang suong ipi wadu ba adan u di ban siang namar babun bhane ki kensot khnang kamut ban kran kumtu kin akthi kum ki bahok kin akthi kum kita ki ba shani atam kin akthi kum kita ki ba itam hendrai ngangan ungi phi tang ni gowe fitiap walul da paro khoj hagini ge jat ri ujungi kin iben yu ardan ni ngangan nomla ban i ardan ngang su ungi phi tang kata gowe ngamla ban i ardan namar bale ya ngono brio balale bhai ngani ngam jula ban haram kadi ga ei ka ba ngang asngu ti ngam tip kat nungut nap deng jongi pede ki perkhat e kata mo ti henre kumyo hi ngang nong ipi ngidon la jong jing duna tang ba ban ong be ba ngin long be bangim la shu ban ma yenoi no kata te kamut kadon e shalden dia halor jong kene bar khot ke ba kibriu jungi ki deun perkhat ki deun sothu ba piui ba borbor hi ki nong yelam ka jat jungi kin ben kin keno pranong yelam tang ba ngi haga hakani ka kenti ke ba mentahi ngi sothu ba lada kami ka parti BBP nei takamut ka jat jungi la jon kinong yelam kila mentoi mengi beriang yelanang jon tiadai na takadaw ba baling ates khnang kumni rumtai mo di ngates khnang ngatenju khnang gi brio har kon te kejim tenju jonga em hadukan no ki aisha hadukan no ki ini bat hadukan no ki scam henre tang kani gawe ngang su ong ipi ki produk persnam bajong fitiap kabor ka ikhtiar kamde ki no yelam kabor ka ikhtiar ka de hafi ki pajba hangi ki pajba iwe pi iwe dia balai ba hadu mentang nim jula ban pensitom ya kita ki brio ki balai don bor ya kita ki brio ki bamsap ya kita gibriu ba corruption ya kita gibriu ki ba jule lai project ki kamle don bor hakni gejala jungi na kai gata namar bangi ki pa ba ingin pas ngotho ngiya dat ngiya nya ngiya bisni ngiya pihon ngiya show ya dat prabarit baria